Sha baroh ki fans jong ka World Cup 2026 ba dei ki supporters napoh India, Meghalaya. Hato phi la sngewthikna ba phin ïoh peit ïa kane ka World Cup 2026 hapoh ka ri India bad hapoh state ka jong ngi? Te ka jubab hangne phin sa lap bad phin sa shem ïa ki jingshisha baroh ha kaba nga la dep research bin pa bin ïa kane ka jingshisha ha kaba na ka liang jong channel kiba heh kiba la paw hapoh ka ri India kim lah ban telecast ïa ka live football jong ka World Cup. Te namar kata nga ong ïa phi, stay tuned haduh kaba kut jong kane ka video, phin sa lap ïa ka jingshisha bad phin sa sngewkmen ruh bad phin plie ïa ki channel, ïoh lehse kam dei ha TV. Nga ong ïa phi, sngewbha wat nym klet pat ban share, like bad ban subscribe na ka bynta ki updates kaba ïadei bad ki khubor World Cup lane ki khubor. Sngap bha ko ki fans lane ki supporters kiba ju ïeit ban peit ïa ka World Cup lane football. Te ka jingshisha hi ka long ba ki channel kum ka Jio Network lane kum ki Sony Network kim lah ban siew ïa ka dor ha kaba ka FIFA ka la buh la kumno kumno ka dei ban siew 100 million dollar na ka bynta une u snem 2026. Bad kumjuh ruh ha u snem 2030 ruh ki hap ban siew ïa kane hi kajuh ka dor na ka bynta ban ïoh ïa ka live telecast ïa ka World Cup. Te namar kata, da ka jingkyrngah, da ka jingbym pdiang jong kine ki company kiba heh, ki channel lane ki network sha ki TV. Te ka la don ka jingpyrshang na ka liang jong ka DD lane ka Doordarshan Kendra. Te na ka liang jong kane ka DD Network ruh ka la pyrshang bad ngi la ïohsngew ïa ki khubor bad ngi la ïohi ruh ha ki media ba ka DD Network kan sa leh ïa kane ka live telecast na ka bynta ban ïoh peit ïa ka live football match jong ka World Cup 2026 kaba pynlong hapoh America, Mexico bad Canada. Hynrei kane ruh namar ba ka jingbym pdiang jong ka Jio Network bad kine ki Sony Network ban thied lane ban ïarap ban live telecast lang ïa ki match jong kane ka World Cup 2026, na kata ka daw kam lah re ban telecast tang marwei. So na kata ka daw ka hap kynran dien noh ban siew ïa kane ka pisa. Ha jingshisha, na ka liang jong ka FIFA ka la pynrit noh ïa ka bai nong na ka bynta jong ki channel ban siew sha ka FIFA, ha kaba ki hap ban siew la kumno kumno 30 haduh 35 million dollars. Mo, na ka bynta whole season lane na ka bynta ka jingïalehkai naduh ba sdang haduh ban da kut ka final. Te namar kata, mynhynnin ka sngi la mih shakhmat ka Zee Entertainment Network. Mo, ngi tip ki Zee, ki channel kiba mih barabor, kiba la don barabor ha ki mobile, ha ki TV ruh shait mih, ha TV shait mih bha ki serial. Mo, te ka la mih shakhmat ban ïakren, ban ïa pynbeit dor bad ka FIFA ha kaba ka la shim ïa ka rai ban siew 30 haduh 35 million dollars na ka bynta shi samoi ka World Cup. Te namar kata, ha kaba khadduh eh, kane ka Zee Channel ka la ïarap na ka bynta jong ngi ki fans lane ki supporters ha kaba ngi sngewtynnat eh ban peit ïa ki football, khamtam eh ha ka World Cup. Da kaba kan leh ïa ka live telecast ha ki channel bapher bapher. Mo, ym dei ha ka Zee Channel. Mo, phi dei ban sngewthuh ba ym dei ha ka Zee Channel, ka dei ka Zee Network lane Zee Entertainment. Te paidbah, sngap bha ïa kane ka channel kaba na ka liang jong ka Zee Entertainment kan sa pynmih na ka bynta ban leh ïa kane ka live telecast jong ka World Cup 2026, kan dei ka Unite 8 Sport Channels. Kin don saw tylli, kin don ki normal, kin don ki HD ha ka ktien Hindi, kin don ruh ki normal bad HD ha ka ktien English. Te phi hap ban ap ïa kine ki channel, ngim pat tip, kat haduh mynta ngim pat tip ka number kaba katno ha ka DTH, ha ki DTH bapher bapher, kum ka Airtel, Dish, Videocon bad kiwei kiwei ngim pat tip mo. Te ynda kane ka Zee Entertainment ka la pyllait ïa ki channel, te phin sa lah ban tip bad ngan supply bad ngan sa ïathuh ïa phi ha ka channel kaba katno bad kumno ba ngin leh ban ïoh ban peit ïa kata. Hynrei ban ong ban shu ïoh ban peit tang shu lah wan kam dei kaba suk mo. Namar na ka liang jong ka Zee Entertainment ruh ka hap ban siew ïa kata ka pisa kaba heh bha sha ka FIFA. Te namar kata ngi donkam ban leh ïa ka package ban ïoh ban subscribe na ka bynta kite. Te phi tip hi kumba leh ïa kiwei kiwei ki channel. Te namar kata ngan ong ïa phi, sa shisien khublei shibun ïa kane ka Zee Entertainment kaba la kloi ban shim ïa kane ka lad ban leh ïa kane ka live telecast. Namar phi tip hi, ka America ka dei ka ri kaba la long developed countries. Ha, ka jingrem hangtei ka bym lah ban ong. India jong ngi ka dei ka dang ri kaba underdeveloped. So na kata ka daw, ban ïa nujor, ban ïa kren ha ka liang jong ka ïoh ka kot ka pisa ka tyngka, kan kham jynjar. Wei ba kitei ki nong America ki la demand ka mut ngim lah leh. Sa tang ba ngi nud ngi kular. Bad ka daw hi kaba nyngkong ba kine ki network bapher bapher kim lah ban telecast kumba nga la ong naduh ba sdang, ka dei namar ka jingslem jong kane ka match mo, ha kaba ïadei bad ka por. Te ka por ka la sdang palat. To, hapoh America kan dei la kumno kumno ha ki por janmiet. Mo, shiteng sngi ter ter ka la dei. Hynrei shane sha ngi shiteng miet shatei shane la dei, shiteng sngi shatei shane la dei shiteng miet. Sa na kata ka daw ki pyrkhat ba ki nong India ïa shiteng miet bad mynstep da lei lei, kam long kaba biang ïa ki fans jong ki nong India ban peit ïa ka World Cup. Namar shiteng miet ki la thiah, mynstep lai shiteng lane hynriew shiteng hynñiew shiteng ka dei ka game, kaba pynlong. Te ka la dei ka por ba kin leit trei, leit bylla. Te mano hi ban peit. Kiba bun ki TV kin sa shu switch off. Te namar kata kein ka daw ba ka pynlong ïa kine ki network bapher bapher kum ka Jio Stars kim lah re ban pdiang ïa kane ka pisa. Hynrei lada dei ba ka biang ka por, lada dei kumba long ha kiwei kiwei ki ri, kin sdang kumto hynriew shiteng janmiet, hynñiew shiteng, 10 shiteng ter ter, ka mut da ki ong siew 200 million dollar ruh direct kin siew.